ngila sim ya karai ba ha ka MDC banwan nginem ya simenta Ka Joint Action Committee kilai polling station Mausmai Langdongdai Misei West Khasi Hills District haka arpo pratarik nailar kila ai deka dorkas show chairman ka selection committee ba pensngan NCM ba CM KHADC ba penyat sing CM ba nempengat yaki arpo wei teli kisnong shaka arpo pra rambra jerngam constituency haka MDC na Motion Road constituency habaya kran sikilat pathai khubor u chairman ka Joint Action Committee kilai polling station ba Jeremiah Dekhar ulaong ba nakadaw ba arpuway tilikisnong ki persya ban pengat sya arpupra rambrai constituency kalong bagi pat ba kisam jing namar ba kajingai palat kabalakot hadu prapo kilometer na kini kisnong henry ladan ne haka Motion Road constituency kajingai kalong tang arpo kilometer na kini ki arpuway tilikisnong ulaong ru kaliang ka selection committee kala penlong ya kajing pensngo pat ba haka arpo tarik nailar klem pentip ni penbena pat ba syakini ki arpo wei telikisnong ki pat ba ki mio tip AA ya kani kajing pengat charam brajer ngam dei tat haka arpo wei tarik balarai haka special session bala pengat ya kini ki arpo wei telikisnong charam brai constituency uba dekhar ulaong ru lada ka delimitation committee kamsngap ya kasur ki pat ba kini arpo wei telikisnong kila rai haka jingelang bala longker ke haka arpo nyau tarik nailar bakinum shimbenta haka election MDC ke Bansalong. ngadai Jeremiah Dekhar u chairman jong ka Joint Action Committee ki lai polling station Mausmai Langdongdai Misei mentakasni nyelawan bania kendu ya CM ubadai ba pensian CM kumjuru ka jokopo nyelawan bania kendu ru ya u PNCM ubadai penyat sing CM ubadai CM jong ka KHDC nyelawan bania kendu mentakasni hakabidai ban pensiau Syaki ba kato karai laneka special session jong ka KHDC kabala jet hagni kisni kalong persya ya kajing singaw jongi ki arpoi kli kisno kane kajing persya kalong hadin ba ka hearing arpo tarik benai bapra arjara pusau ki klem ai jing pentip yangi henry kila ong ba bat kila kamba kila ai jing tip yangi bat kila shim ya ka jing singaw jongi ki pagba ba dia kasur jongi ki pagba henry nakaleng jongi ki arpoi kli kisno ki bahaba kini ki likely ki polling station ni klem yo kawi ru kajing tho ne official letter bandon hakata ka hearing kabadon kabadai arpotarik benai papra arjara pusau te dei halor kane ke benta bang iwan benta kasngi banya kendo ya u CM ubadai ba penyat sim bat kumjuru ya u PNCM ubadai u chairman jo kane ka selection committee ban persngiau sheki ba kane kalong persya ya kajing kwa ba kajing sngiau jongi ki arpoitli kisno ki bahapa kini ki likely ki polling station te ngila ai de jing tho da ka dorkhat ha ka bidai ba kini ngila kadawru ya ka pon hamne ba nagaleng jongi kumur ba ka nimpriang ra ya ka to ka rai ka bala de rai ha ka wei tarik jong brai agos arjara psau ka bala penhap ini sya ka ram rai jernam naka Motion Road constituency te mentakasni ni klem la aban ya kendu ki bro arngut henry nagaleng jongi nyala yo ban ya kren ki lengba phun te nagaleng jongi kila kular ini ban simkhya ban pej bene halor kene bat kumjuru nagaleng jongi nyala kerpat ki lemar ba lada ki penhap ini kemud ba sya ramrai jangam kemud ba kalong persya ya ke jingsio jongi pej ba menin kasngi nyala lum ka meeting ka kerki halang dongdai hakaba baro ki sodar ba kiskitri jong arpoitli kisnong nyal don lang hante badagoi kasur nyala tim ya karai balada nagaleng jong KHDC bad u kum u PNCM ubadai u chairman jong ka selection committee tim snap ya kene ka jing kerpat kerpon ka jongi nagaleng jongi ni banse ni hampan sim ya karai ka jongi bangin nem ya simenta haka election ka banwan ka banlong hakini penai ka banwan jong ka MDC te nagaleng jongi ni penpau iki ban singiau iki berkumjuru syaka sorka ba kanang don haka session menta namar ba nang ne kaniya haka session ka ban yatai ba haka ni ka session ka bamta bar ka sorkar ni kerpat ka sorkar ba dia u chief minister jong ka Meghalaya ba singiau ba ban penhap biang ini syaka ramrai jengam syaka Motion Road
syaka motion na ramrai jerngam sya motion road nomor balada penhap yangi sya ramrai jerngam ka penjenja ringi ya gayat kaying ka bangim don kesurok gayat kaying ru ka jenjar pha ni seti ni jingai prabu kilometer sya ramrai jerngam sya motion road ni jingai tang 4 kilometer ka blok ka jentrekam ka aka ka bangi don kam man ka sngi ka bangi ya ni yeng nam ta ki spa sngi nam ta kiwi ki scheme ni yadai ha ka blok rengdo te le kino ki kam habaro ko ka kisnong ki thau jungi ki bar photli ki kisnong ki thau ki jungi ni lek bech senesha motion road te dei halor ka ka bunta banna kaleng jungi ni kerpat ipi da ka burom khamtam ye uba PNCM ubadai chairman jokani ka selection committee basnga ba ban phai biang yekini ki arpoit li kisnong but likely ki puling sha ka motion road constituency namar ba phila pan hap yangi claim ka jing monjur ne ka claim shim ya ka sur jongi pa ba but kani ka su lengba kani ki jing tho nilai ko pi hang ne ru baya ka rai jong ka selection committee ka bala pan sngeu ha ka baning kong ba yangi la pan hap sha motion road kadang ne hi kaju ha motion road ndai la pan hap tangi kini ki snong malang khasi malang joypur sil dubi delbot abiram duba deboktrok amagau malang silvadu salbari gohani mara but simanaguri kani kin penhap no sha ramrai jerngam ndrai katkum kani kemut ni priang hun ban ni la shong ro meeting menin ba ladak penhap katkum kani ke jingjit jong ini ki selection da kini ki delimitation committee ki ba klidu do ba kharsimli dr starwell kharsimli kemut ni priang ya to ni priang hun ya to ban ni da songu ya to ndrai lada nakleng jong pi kemut kim sngap ikasu jongi ni nakleng jongi nginnam yashimanta trit dot ha ka election MDC ka mano te singha ban singap ekusur ku jungi pajba mentah ni de ki no yalam ki bangela ngila wan mi kmat sene ban wan ya du makmat baru ba PNC mu bade chairman jongka selection committee bat ya ba penyak sing sim ubade CM jongka KCDC nomor ba lada monju lada lak maki kumut ba nyim tharai re ba kene ka selection committee kamla te kermen ba kini ke pat jongi kasur jong pat ba kalong kasur jong blai te ngi kermen ba pin sngap ikini kasur jongi nangta kunjuru bo blai ku do ya pin namar ba sngap ya ke ka ba ki pat ba ki kwak namar ba ki tip ya ke jing jenja namar ba ngi don sati shakha border garo lada ki penhap ini shaki jaka ki bajngai ku ni jenja kamtam lasai kumut ba lada ka tre ka ta kini ki jingdon kamru nin lek no shamam rai kumut ba nin hap no dong sedong sharam rai kumut ba ni jenjar ba tingi gerpat epi ba tang nak daw ba pi penhap ini hak MLA bangi ni dei ban hap sha motion road ndai phila penhap ini sharam rai jernam den ndai ngela jenjar kat ne te nang tar samanta pi penhap ini sha ramrai jernam kumut ka jing jenjar ni kala nang khia nang kha bun sha tingi kerpat ipi ya ka burong ka jongpi singap bang singap ban singap ya kene ka su jongi bat singap ya kene ka jingthok da ka ni jingthok ka do khat ta ka singi bang dapai ban wan hakmat ka jongpi ba singap bang pen hab yang ini sachiwa sha ramrai sha naga ramrai jernam sha motion road constituency ban kata ka de jinghun jongi ki arpor wait legi so hage MDC haka bamensua ni hab sha motion road constituency ndre hak MLA ni hab sha ramrai jernam te ndre mensua ru nimtip hakano kurkom kishim ya ka mensua namar ba ladang ishim ya distan ya ka jingjai nang tai ka jingbha ka surok bar ka jingjai na ka wi ka puling sha ka wi ka puling ru ni khamjan shibun ba sha motion road te ndre nimtip hakano kurkom ki penhap namar ba shatai ku ba ki penhap hadu janboy shatisha kamrengsi kidang hab shanesha motion road ndre ni padengi don sha kham shene sha khmat kumut ki khiam penhap ini te ke jengmut yu ka to ngimtip ya kata te dei halor kani ka benta pa nakaleng jongi ngila shim ya ka rai menin ka sngi ka meeting ka bangla shong da apo wait li ki shnong rengkat bar ki jingdom lang jong ki headman bar ki secretary jong baro ki shnong bangila shim ya ka rai ba lada phi persha ya kani ka jingkerpat ka jongi kumurba ngila shim ya ka rai ba ha ka MDC banwan nginem ya shim menta nakaleng jongi kumut ba ka jingkwa kalong ba ngikwa ba nadu mensuar ngikwa ya kata ba yangi yakini akuit lagi sno en penhap no
HKM ru sya motion road HKMDC ru sya motion road kata ka de jing kwa jongi ki apoi kli kisno berlada ka sarkar kalak ban penuan ya kata le dai kata ka de jing songu ka bakrau nam ta jongi pagi जैसे कि एक जिंग दो मंतोय लने की जिंग मंतोय जुम फी लादा पंजाब यूपी का शिनरोड मोशन रोड कॉन्स्टिट्यूएंसी वर्ष करम ब्राई कॉन्स्टिट्यूएंसी Bajukin nak ladang ni penhap sya motion road constituency. Kajing mutoi ka longba ka lek ka wan ka jan ka surok ka bha nang ta ladang ya nujori ka kilometer ru sya motion road kumur ba ka ba jingai du ka snong tingi na peding arpoit li ka long tang arpo kilometer sya rengdo. Te ladang ni penhap no engi sya ramrai jengam kumur ba ka jingai du ka snong ka badai ban ya sya ramrai jengam ka long prapo prapsan kilometer. Dia kata kadai ka jing du jing mutoi jongi. Tanang tasak ko bai. Lada penhap ingi sini kemud ba kajing trekam hakabede bat kasi NRD block ru baru apoit lagi snong ni hapsha motion road telada chpino lada penhap no ingi sharam rai ni trekam no setai ka block no penhap no setai kemud kanje iu kingi kunong ini ya haba kasurok ru kam don kaya kaying ru umlong datang kawa kajing king ru umlong baniyat sini setai ru umlong kamtam poryu ledi umlong shu baniyat nakawai ke puling sakawai ke puling Tedai halong taka pentah kan ba ka jing dawa ka jongi ba ni dawa ba ladang ni penhap ini sya motion road kaya kaying ru kadang jan nang taka lut ka siap ru ikipaj ba ru kadang duna nang taka komentar ru kadang kaduna surok ru kal khambha kalau mentah tedai halong taka pentah kan ba ni kwa ban don sya ka motion road ngimtip ya kata ki penlong nomor bana keling jengi klem don lang te wadu sodar sekretari wiu sodar sekretari klem don lang na aku it links no klem yo jengke ka official letter kumut klem wan sing pi te kumnong in wan en nrengi yo jengtip sa nda kila dep select da ka selection committee ba lapan bana ba yangi lapan hapsha ramai jerna namo ke arpot li kisnong ke arwait li kisnong ki bahap hakine ki likely ki puling ki long kine thang khulabi jaslar por you hawe maukhar mausmai orsken lum moblei hado lum so san porla notrai nong dubir lang dongdai mau guru a mau guru b mau guru c por mauling Umkap, Gabur, Misai, Porthanang, kira kita. Kemudian mentah kemudian yakini baru ki arpoit li kisnong ni kwa ba namar munswa ni haka motion road constituency. Te mentah ki lapon wan no syaram rai jengam. Te ni kwa ba yakini ki arpoit li kisnong kin pen phai beng ni sya motion road bat kata kadai ke jingkwa ke jingkun mesin tu.